ko himen ko para bayit how try Jesus Christ ngidon hakane ka ayom paska but man ki sniu try but man ki sni paya ngidang yosno but puson halor ke jingjia baper jongga jimmi pa jongu Chris haka jingim jongge beri but ladangi peit yakini ki por jongge jimpule ngimshimla banyo i ujisu upenpau yalade hakinu kinu ki beriu light no yaki apostol jongu but ki sinran jongu ujisu shimla penyutu yalade shakinu kinu ki beriu light no ki balong ki sinran jongu namar ujisu kwa ka kubor kadeben priyang lemba ke jingyomat jongki apostol but ki sinran but naki deben poi shabar ki beriu khasatala ka parte nakata dau jisu wan biang haki apostol kadbau jisu tip ki apostol ki don ke jingar tatin halor ke jimipa wan biang shaki ban penshai shushu kai ka jingya per jonga jimipa kaba kiyomat na ki beriu na ublay namar bale habau jisu lamipat na ki bayap ki apostol ki langit kam metiap jongu jisu kam donchu haga jingtep but kila yusnguru na bon mut ki beri ki ba ong hana kila yo I but kila yo kandu ya jisu belamipat wat kataru kim shim latip kai ke jinglong jongu jisu but kai ka bangi deben sautu kamda me haka CCC jonga balang Catholic jingi kai niam jonga balang Catholic nadu Henry po saupo san ter hadu Henryuspa saupo kindai but san po ka karen halor ka jimmi pa jongu Chris but hang to kala ong ka jimmi pa jongu Jesus Chris kam shimut ula wan pai shaka jingim haka parte ujisu shimla mipat shaka jinglong jonga parte Jesus did not rise again to earthly life pinban ujisu ula mipat kabamot ula mipat naka jinglong buriu jongu ujisu ula mipat naka jingiap shimla wan shaka jingim bati buriu haka parte kumba mangingi Henry ula mipat shaka jinglong jongo belai sasasin bad ula job yaka parte bad ula job yaka por ka jimmi pat ujisu Chris kalongkane bale ni ong kumne bale ka hikai kumne namar don hak katkum ka jimbatai haka gospel ni yakendu laingut ki beriu kababatai haka gospel bala imbia Lazarus kun jong Jairus but ukun jong kende hanain kini laingut kila yo jingim biang kila long iap kumba iap jisu Henry kila yo jingim biang kila one pai biang shaka jingim kila one pai shaye yenda kila yo jingim ukun jong kende nine ula one pai shaka ying la jong shaka kemi la jong kakun jongu Jairus yenda kalaim biang but kalasa rengkat badu Jairus but ka kemi jongka but hapadeng kita ke marjan marpa haka ju ka dur habau Lazarus ulayo jingim biang ulayim but ka Maria but Marta habadani but ka ilaka jongka badani but omdon jingya per eye haka ta ka jingwan pai jingim ula bam kumba bam ula tre kumba ula tre ula kren kumba la kren bad enda la dap ka por jongu lese haka jinglong temen ula ya bia Henry kaya ke jingya pa rujisu haba ula mi pan nya ki jingya kalong shimla wan pai biang
siya ka Jew ka jinglong kumba menchua. Nagkatagadaw, ki apostol ki don jinge, ban pediang pura yaw Jisu balamipan na kibayap, namar ki perkat lese ulong snaya, ghost. Lese ka ghost jong Jisu. Kalawan, namar kata kalongga, jing sautu jong ki brio, ha kata ka por, kabaki Kidon ke jingting yaki ghost kumba don mangiru ngidon ki jingting palat yaki ghost yaki snayap bad ngidon bon jait ki jinget beach kibriu hakata ka porru kidon jinget beach kumba don mangi lesengi perkat enda layap briu kinwan biang shibiang hakiing jongi hadu banda hun yakamen siam jongu tengidon bon jait ki jingting kini baro kilong jingting Henry Kimde ke jing shisha. Te hangne Jisu on bale pi shepting, bale pi artatim, ngamde shu ghost, ngamde shu snayap. Henry kadon ke jing per. Ha ujisu. Nama ujisu ulawan pai biang shaka jingim omde ban sakut haka pertai. Ujisu ula mipat na ka jingiap ban late pai sha upa. Namar Manoba penmipat yaw Jisu badai uppa ula penmipat. Manobala pa yaw Jisu badai uppa ula pa yaw syakane ka pertai. Bada minta udai uppa ula penmipat yaw namaru mud ban rabiang yaw syabane. Tinagata ka daw ko himmen ko para ka jimmi pa jongu Jisu Christ kalong ya perna kano ka jingim ka ba kibri ki bayap kiyo hakane ka pertai. Habang ayap lada ka bor Jisu lada ngalaban imbiang ni ong kane kalong miracle kane kalong ka kam pela haba ulasar sulam mipat na kibayap baro kibri ko ong kane kalong ka kambela haba ka kun jairus kalami kalayo jingim biang kibri baro ko ong ngimju yomat minoru kum kane ke jingjia but kane kalong ka bapela haba Ukun jong ka rikente nain ba ulayo jingim biang baro ki berikis ngaulengo ki ang uni ulang ubri uni ulang prophet na martang maulaban penmipat kumne Henry habau Jisu lamipat omde ka kambala kane kalong palat ya ka kambala kane kalong ka jingshisha om na kano ka bor jong ka parte omde na kano ka jingle jadu jong no Henry daka bor jong ublehi ujisu lamipat. Tinagata daw ujisu haba ulawan siya ki apostol kimshim la ban yomad ya ujisu kumbakila yomad menshua. Namar ujisu wan daka met badon burom glorified body. Manobala pindon burom ya ka met jongu kade ka bor jongu belai ubadon hapo jongu bat ka bor jongu mensiyam bakoy. Yenda la kaya Jisu daka bor jong men siam bakuit ula yo jinglong snam minta enda ula yap ula mipat biang daka bor jong ublay upa ula wan pai biang syaka jingim Henry omde ban sakut hakane ka perte kumbalong mangi tinagata ka daw Jisu ang palepiting peit wanra ya kano ka jimbam ngan peni ya pingalaban bam Kabamod, ya Jisu bela mipat na kibayab ulaban bam, ulaban di, ulaban keren, Henry udon ka jingya per haka medjongu, namar shimud ban sakut hangne haka taka jinglong medjongu, namar Jisu lawan pai, syaka jinglong uberles ningkong. Ulawan pai syaka jinglong uberles ningkong. Nakataka daw, habaki bru ki ong, Jisu ulang uway na ki prophet, Omdeshu uble, omdeshu ukun uble, ni haban sotu, ki prophet baro kaba ki bangitip hakene ka perte, laka ya ki hakene ka perte, ya ki prophet kila yobor kumba yobor mangi, tangga jingim na ka kemi ki pa uble wala ay jingim. Henry omdon ki veru omdon i veru i prophet ibala ka hakene ka perte. Daka bor jong men siam bakoy light no ujisu marwe omdon kino ki prophet haka perte
balaka daga boru mensiam bakoi lese ngilaban mudur don bon ki beri bahikai lese ya ki Islam ki hikai Muhammad ulong uway prophet bad ki ang Muhammad ulong ubalawan hadinu Jesu wat ya ita kata ka jingi kairu ngide ban sautu klam shimla ka dau mensiam bakoi ulawan daga bor jong ki beri omde daga bor jong mensiam bakoi henre u Jesu pat ulawan daga bor jong mensiam bakoi na beneng badula shim yaka jinglong do beriu henre ulong ublay sisya henre baru ki prophet pilaban shim kino ki prophet badon haki tinu belay lese Isaiah nongia tulupa jese Jeremia u Elijah nongia tulupa baru laka daka kemi kumbalaka yangi bad kila yo pediang mensiam bakuit hadi omde ban yo jinglong lingdo kalam shimla yo mensiam bakuit mangibaro ki basong hangne lara kli api nadu minno pilayo pediang yo mensiam bakuit pensa ong enda ka kami kalaka yanga ngambad donu mensiam bakuit henry haba ngalayo pediang baptisma de hakata kasngi ngalayo pediang mensiam bakuit hadu kata ka por ngidon jingim bala ai da ublay bad ka jingim ka bangila share bad kimi ki pa da ka snam bad ka met baro ka way henry mensiam bakuit ngilayo hakasngi janga baptisma henry Jesu pat mensiam bakuit la don lupa hau lempa ka jingwan nagata ka daw Jesu layo per na baro ki prophet janga perte ngimlaban penyanu jori Jesu bad ki prophet ngideben kentai kata ka jingi kai kinriang baro haba ki bri ki persyang ban pensautu yangi ban penduna ya ka jinglong ublay jangu Jesu ulong ublay basisha omday prophet omday wayna ki prophet menakata ka daw haba Jesu la keliru ya ki apostol hakas Kaisaria Filipi ukeli pi ong kumno ngalong uye badu ki apostol ki ong don ki ba ong prophet Jesu ong kata ka jingong jong ki kamde badai nama pidi ben yo ka jingshai badu Petrus la ong melong ukonu belai melong ukon ba im jong belai badu Jesu ong kata ka long kabade kane kadeka lese don ki bri ki ong ha ka Bible baro ka be Jesu shimla ong ngalong ukonu belai henry haba upa Petrus ula jebab melong ukon jong belai ba im Jesu shimla karanga kele Jesu shimla kentai badong pi yakaba pi kran kalom bakala Jesu ong pi kran yakaba de badom de ki bri ki ba penshaya pi henry mensiam bakuit omde ka do omde ka snam ba penshaya pi henry mensiam bakuit kane ka kran shai ka dar Jesu ulong ublay shisha teminda hakene ka por don born ki jait ki beriu ba persyang ban pinhiar dor ya Jesu da ka ba ulang prophet ngimlaban pinyan jor ya Jesu badno hakene ka perte don ive padu beriu balaban yasrim badu Jesu hakano ka dor jongka jinglong ublay jongu ni de ban soto shai ka dar yangai tenaga ka daw ngimlaban pinyan jor ba ya Jesu bad kinu ki belai lese habun ki niam ki don ki belai don bon jet ki belai ki ai kerteng ba per nganum ko ban jer kerteng ya kinu ki belai jong kinu ki niam henre pedeben soto habang iti jilliu ya ka jinglong jong kita ki belai baro kae ka bangi poi la kae ki da kinu ki buryu kim shimla wan kumbawan Jesu hakene ka perte pilaban shim kino ki niam namar hakari India jongi ngidon ki niam bakalain tam ka de Hindu pi pe dia bar ki belai jong ki niam Hindu don ive yu belai ru na pedeng jong ki laka kumbala ka Jesu don ive yu belai ru na pedeng jong ki balayap kumbayap Jesu lese ke layap henre don ive yu belai ru na pedeng jong ki balamipat kumbala mipat Jesu te kumno ken ngilaban pinyano jor ya bad ya Jesu bad kino ki belai ngimla satya namar ladang ik persyang balle ngi kendai dia Jesu ladang ik keren kai badno halor kane kapang ho ublay jongi Jesu ya sirim bad ublay jombi pilepop namar balle pi pinhar dor ya Jesu pi pinhar kerdan ya Jesu pi persyang ban keren tad burom ya Jesu ladang ik keren tad burom ya Jesu kata kalonga jingkeren belai jingkran ben belai nagata ka daw ko himmen ko para ngi ki bangi ngide ben soto Jesu jongi ulong ya per spa sha habayanu jor but kino ki belai jong kaneka
perte haba ki beri ki shutau na ngila banong ya baru ki beri jongene ke perte kilong ki jingtau da ki beriu na ki por sha ki por kat kum ka jingdon kam jongi ladangi puson sha pa ka jingim jongi na do men shua bangin tup tip yau jisu ki pa te men jongi kila tau bon ki beriu an bon blai ki pa te men jongi kila tau bon blai ki don kam ya kita ki blai lese ben penya rendi ya ki beriu ha ka ben ting buromo blai te kila jer kerteng kino ki mau ki jer kerteng kino ki ding ki jer kerteng kino ki lum pat ki ong balai kaneka lum blai ban ngilangei omde mangi balangei ya ki pate menjongi ngilangei henry nadu ka por bawanu jisu kita ki jingi kai baro kilaja kita ki jingi kai baro ki kala longkum ka puriskam kaba ngiyusngo na kirleng tinaga daga daw habang ikren siya pang ka jimmi pa jongu Chris ngideben soto ujisu ulami pat badu la yim badni hakaju ka por uyim badu blai ujisu im badni haka jinglong ubruyu jongu naga daga daw ublai ula penmi pat ya ujisu habang yong ula penmi pat ya ka jinglong do jonguendre ula mi pat ka jinglong do jongu la kala jinglong do jongu kala ban ngimla ban control ngimla ban buput ka sam ya ka jinglong do jongu jisu haka por jongi ne haka jaka kano ka jaka ngimla ban bu jisu ngimla ban pensakut ujisu haka ne naga taga daw haka fareng yong ujisu belami pat naga jingiam ulam beyond space and time ulong uba palat ya ka jaka bad ulong uba palat ya ka por ngimla ban muduru jisu haka por jongi ngimla ban muduru jisu haka no ka jaka ka bangila ban mudur namaru jisu ushang halor kie baro kane kadeka jimmut jongka jimmi pa jongu Chris naga daga daw u jisu la ong ya ki apostol ale one paid pi one ban twad yanga pilaban yo i kaju ka jinglong pilaban yo i ya ki dakishin baro ka bangala sha haka por banga sha shitom pilaban yo i ya ka medjonga henring along ya per bad ngam don jingmod ban sahang naga daga daw haba ka Maria Magdalena kala yakendo yaw jisu bad kala piam yaw jisu kala so yaw jisu badu jisu ong ko Maria pimla ban pensakut yang ahang ne namar ngalom palat ya kine kie baraka bapilaman mudur pimla ban shu pensakut yang ahagane ka parte namar ngade ban kiu shabane ko himen ko para kane kalonga jingso tu kabangi de bandon ngimla ban pinyan nujor ya jisu bad kino ki bri hagane ka parte ngimla ban pinyan nujor ya jisu bad kino ki prophet ngimla ban kerentat burom ya jisu namar ngidon buun gi belai katkum ka jinglong ka bamangi im hakane ka rijongi haka pertei ngimla ban yosngo yaki jingi kai sha pambon jet ki belai baduang u belai jongi ulang uju ngimla ban nong ujisu ulang uju henry ngide bandang ban sautu ujisu ulang u belai sisha namar ka rukam baula mipat kalong ya pers shispasha na ka jingim ka bakibru kiyo ka jinglong jong jisu kalong ya pers shispasha banya kano ka jinglong ka bangilaban mudur ha kane ka parte de na ka daga daw ujisu ulong ukono blay de na ka daga daw ujisu ulong ublay ba shisha de na ka daga daw ngide ban shanya ya ujisu ban ngeit ha ujisu nangda haba ujisu lamipan na kibaya kae ka jingtawa jongu jisu na baro ka parte ya ka jingtawa jongu jisu balam mipat kalong bangin kala ka bamut jingkala ka bamut kalong ka kindon baningkong du ka ba mallaki bangait kide ben yaid lamba jingkala ka bamut lese don bon apdeng jombi ba shong hang ne piong ngingait hau blai lese piong ni id ya jisu lese piong ni kongu yaw jisu henreng ni deben sauto haba piong ni ngeit haw jisu nengi id yaw jisu nengi kongu yaw jisu kata ka jingkongu jompi kata ka jingi jompi kata ka jingi jompi kadeben perlong iapi ban kela ka bamut omde shuang da ka kendin ngala bakala ngala kelem ngala dibuai nanda la deb ke kam
Henry kelakabamut ka shisha kaba ka jingmi padu jisu ka dawana ngi kalong ngimde ban leshu ya kaba ngimlin ban le hadumenda kabamut habapi leit plapop haulindo ngala dikiat kata ka jimplapop ka deban mina ka donur jumpi na ka jingrai jumpi nadumenda ko father ngala raikut banum dikiachu lese pileit ong ngala dombat kalok lese piong ngala ngamju kren bat kalok haba pileit playa kata ka pop ngala dombat kalok ngala ngamju kren bat kalok pide bandon ka jingrai haka donor jumpi father nado mindakas ngi ngarai kut hakama jomme badu jisu bangan stang ban kren ngan stang ban yasuk ngan stang ban map henry ka jimpla pop jongi kamju urlong kumne kabamut bu na pren jomi jongi ngimju kala kabamut lada ngim kala kabamut ka jimma kalong nginum yo yauso jonga jimmi pat halo jongi lada pilong ki brio bamju le jingya seng namar bu na pren jongi ngile kumta namar ngilong ki brio ba le tingkat ngilong ki brio ki le tenteng minda pisautu ban pinpep mas ngiu try kalong ka pop nanta pilai plapop haulindo father la sau tilikis ngiu try ngala pinpep mas kaya ka jingkwa jompi bale pi plai kata ka pop haulindo namar pila raikut nado minda nganom pinpep mas henry kaya ka badang jia hangi wat hadin bangi plapop kumne ngidang lekaju haba pi dem ko si ban play ka pop pila sautu hi la shairu ngan le kumju haba pi dem ko si hakamatu father piong father nga dikiat henry pi don haka jingkwa jompi ngan se dibiang lese pi le pla pop ngala tu henry pi don ke jingtumu biang ngan tu biang lese pi pilodon ka pop pila hap kuring henry pi don ke jingtumu biang ngan le biang kaju kabamut ka jimpla pop jumpi bonsin kamju ialam ye pisha ka jingkala kabamut kalong ka jingrai scam hapo jangi banum leshu kataka pop te pila ban puson yala de katnongut na pdeng jangi ngimju kala kabamut katnongut na pdeng jangi ngimju yo pediang ya ka jinga e jonga jimmi pa jongu kris katnongut na pdeng jangi ngishu tok kabamut ngidang shutok ngitok ibrio ngitok ujisu ngitok uble ngitok ya kabalang bonsin te pimpilah ban modur ladapi yai tok ya ujisu yai tok ya uble ladapi yai tok ya kabalang pindon jimmendo ye dakata ka jingle jombi piyo jimmendo kumno pinyo jinga e kumno ngam tarai pinyo jinga e nagata ka daw jisu om haka gospel minda kasngi ngakwa bapin long ki sakki nagabinda ka jimmi pat ka jing sakki nagabinda ka jimmi pat kadeben pinmi ya uso jonga jimmi pat badeben pinmi ya uso jonga jimmi pat badu so jonga jimmi pat kalong jingala kabamot bajimap yakipop jingala kabamot bajimap yakipop kadnongot na padain jombi piyo so jonga jimmi pat kadnongot ki longgomi pilabano ngadang yo so jonga jimmi pat kadnongot basyong hangne pimju kren ba ki parabruyu kadnongot na padain jombi pishem jinge ben map ya ulok pishem jinge ben map kalok lese don kishinrang ki remba syong hangne lese don ki kina samla hangne kadno sin bila kulare ki kimi kipa ngan kelano yeme henry pisa kaju te kumno pilaban yo kaso jonga jimmi pa jongu krisa ka jingim jampi renga bad ka jingala kabamot renga bad ka jingrai jampi pidon kamro ya umensi ambakoy uju mensi ambakoy ubala penmi pad ya ujisu na kabayab ude ben stang ban trekam hapo jambiro ban penmi pad biang yepi naka jinglong jongga po lada
pim tre ben kongo ya o mensi am bakoi lada pim tre ya ka jinga e jongo mensi am bakoi lada pim kongo ya ka jinga e jonga jimmi pat ha ka jingim jompi wat no mongshu ngan kalaka bamod wat no mongshu ngan map pishu talk pisotu ne kelam sotu pisotu katarai kita kibas ngap kin sotu kita kiba yotia kim sotu namar don gibrio kibarai bansa kaju shi kaju ka jinglong baro shi jingim nangda pi ong ni im ya ka jingim babha don bon gibrio ki ong war lada ngam late mass war lada ngam late sacrament war lada ngam kela ka bamot ngale popayu don gibrio ki ong war habanga sa haying ngale bhai gibrio don gibrio ki ong ngale bhai gibrio ngam ju les new ya no ngam ju les new ya no ngale bhai ki briu henre ka tinu ble ka ong tang lada pi le bhai ki briu tang lada pi don ga jimba ha po jampi pinumyo ya ka beneng namar banyo ya ka beneng pi de banyai lembau jisu lada pi long briu ba bha kat no ru lada Pimyai lemba kane ke jing darwajo go jisu pin boisha bane lese pin le bhai ke briu pin sakut lese pin le bhai ke briu bara ke bri kiong uni ubri babha wan lada le jing ya seng wan lada le pla popro u le bhai ngi habadon jing ye one bay ude uban ningkong ubawan habadon ke jing ja ya phaying jongi ude mabu ustang ban training kong ude wan ban yarap ya ki kam ingam seng ude uba pe ya ki kor jongi ude uba le bhai ya ki imlang salang kata baro kasakut haka imlang salang hangne pile bha palat pilong ubri ba bhatam tangka we ke jingduna ka don happy pim kwa le jingese baro ke we pat ki kam ulong ubaning kong kalong ka baning kong kalait ya rabaro ki briu henre nagabinta kata ke jingle bha jompi ki briu kilasi kliang yepi hangne haka perte layo ya ka jing siu kliang yapi lese kina yapi enda pila dep kam pinong ba pila trish tomo shimno kane le dikiano namar ngati pidon kane ka jing longru enda la dep trish tom pidikiat shim ngangam tikiat henre pidet dikiano pila ai sanspa tengah hakati jongu kublai shibun mo ba pila trish tom barobor piwan yarap yanga kalakut hangdo dakata ka sanspa tengah ulabu hakati jombi palat ya kane pimdon eye haba piong ngale bha palat ki briu lada piong nga yarab ya baro ki briu kala kud hang dole se kinong ko ba kublai shibun ko langumi kublai shibun man ka por haba ngadon kam eye piwan marebe kublai shibun mo ba dele se haba don kisngi ka jongi kun kin kot ningkong ye pi kong wan mo enta ka sngi ka de ka sngi ka kun wan bam ja bad ngi janmit kala kud da ka jimbam ja daka taka pisa bakila ayapi bandikiat kalakut ya ka jimba jombi baro palat ya kane pimbat cross naga taka daw ko himmen ko para bun ki bru ki ong klam lejing ya sengero ngayim bhake ngale popayu ka pop jombi kalong pimbat kongu yaw jisu pimbat pediang yaw jisu pimbat pinba ya ka jingim jombi katkum ka jinglong jong ka jimmi pa jongu kris pimbat yo bainong eye na beneng pidang yo bainong nakaperte tibun ki kristan hakene ka juk ka baminda kilong ki bayim nakabinda ka bainong jong ka perte om ya ka bainong jong ka beneng kani kalong ka jimma jong ki kristan minda ngalaong hakabastang jong ka mas minda kasngi pingreba katuma balay kalaban stang namar Iran la pinter no la ya ka bom halor ka Israel minda Amerika la maham lada Amerika la kata Iran Rusia kinsa Kershan ya ka Iran China kan Kershan ya ka Iran baro ka Muslim world kan Kershan ya ka Iran bad wat mangi India ro deben Kershan ya ka Israel namar ngilom paralo kabamut wat nam tarai kajingim kaba nangne shakamat kalong kabasuk walada ki briki ong kalong kabasuk walada piong ngamdon jinge ye hangne
nga odu mana du min step adu janmit nga yo shibun pisa ngala pinbiangi kikon kajinge ayu ngadon henre kin mau ngala maham min pimjuwan yaka convention telekumno ngikini kisngi jonga convention ngada maham yepi kaya ka badang jia haka perte henrengi pi kik mau kulam kun mau kulam pilom balului basida palat pim kuwa ka ban ngap kum gine baro takashong happy nenda pi kuwa ban ngap pila ban ngap runa ka youtube ya ka banga keren te ka jingjia saudong jongi kalong ka jing maham ya bar ki briyu babha ki ba perkat kilom babha namar ki kun mau kalam kilom babha barabor ladang imle jinga sengro kamlele namar kilom babha ngile barabor ya ki kam baba denem de ngile babha tinaga taga daw lese pim kwa ban ya jan khadu kata badu jisu lese piting ladanga jan palat ya jisuru kamlong lese ki briyu ki kain kumno yanga tengan buno yaka boundary there's a healthy distance from Jesus. We keep a healthy distance from Jesus. Bun ki kon maukalam ki keep that distance. If ladanga jan palad jisuru omlo let's say yo ngan kelalong riubele rikuit bama tenga jingai kindia pindep malumala yakartiniam nanta sa imno kaneke deke jinglong henry kata ka por kalakut kata ka por jombi kalakut kata ka jimbarka jombi omdon poidaye omdon dore yesu na kata ka daw ka jimben kare saudong ka perte kala pen kare tang kawai ka pang ninda kawai ka pang kalong jingwan ba arujisu jingwan ba arujisu ngamla ban nong porayu na marujisu ong wadu kunu brirum la ban tip ya kanega por henre ya ki dakishin ka bau jisu la ong ha ka bible kalang urlong menla pius ngo siya pagi tema pius ngo siya pagi ki jumai pinius ngo siya pagi jingyaum senam pinius ngo siya pagi kalam pinius ngo siya pambun ki jingjia ba pela kine baro ki dangjia ha ka basautu ya ka bible kumne ngalaban nong leze kapor jangga jingwan baru ba aru jisu kala jande taminda lada ka jia kom kata ka jingjia pi part pidon haye minda hadu kadno pela kere naga binda ban pediang ya jisu ha ka jingwan ba arjung naga taga daw ngabu ya pi hakama jombi ya ka nega jingkali pide ben puson pide ben rai namar bale bu na pedang jombi pedang yotia bu na pedang jombi pi im ya ka jingim amjules new ye ya no henre bamjule baru hadu kata yano amjules new yano ru haka jo karun amjule bha yano ru te mar pedang satu kane ke jingim mar pedang kanum seiso lada pi kwa shisha banyamat yaka jing bishar u jisu pideban ya rengkat badu jisu balamipa pideban ya rengkat bad kabalang pideban rengkat bad deben ya rengkat bad ka jingriu blai baro ka babalang katerwa lem konda pin sababe pin satid tid ya ka shadem pi ong ngampoi perkat bakalong kumne kito ki ba sautu kito ki ba sautu ya kaneka rukam ya jinga pin bhai ka jingim jompi kamjan badu jisu warnam jingai palat nau jisu bad baro ka lat ka lendi ka bau jisu terwa hapi pideben pidiang da ka bakner baro arkti nanda ong jisu ngakloi ban em ya ka jingim ka ba meterwa hanga ngala sautu ya ka dakashin saudong bad nga sautu ka de ka por banga pen kare lem gom tanga sautu badon ka jimma ya ka men siam jonga om da men siam jimma ka do jompi entre jimma ya ka men siam jompi ayu jisu unang pen sautu yang ibai pai halor kane kapang ban im ya ka jingim badu jisu belami pap bad ban kenjo ya ka jinglong jombi syaka kerdan jongu jisu bandup long ke belap kre man ka kelep ma jonga jingim ka jombi jisu beit karku kardo yangi pensle yangi bangin dup la ban snotu ya ka dakashin ka badang jia saudong jongi bandup pen kre ya ka men siam banginum long ki men siam badir hendrengin solong ki men siam bakap hakamadu ban yo lord ya ka jinga kabat terwa lemba kabalang enya ro ya utrai Jesus Christ